Alay si Shanghai. Da ka jinya rap jong ka Amerika. Jubab ka South Korea. Yiki namding jong ka North Korea. Tung niya ngap. Kat kung kikibor na po siyol loong ba. Ka South Korea. Haringkat ka jinya don lang jong ka Amerika kala jubab. Iya ka jing penher namding jong ka North Korea. Hakani ka jing penher namding jong ka North Korea. Ka South Korea kala set kala. Nhau tali namding but uway la set da ka Amerika. Long Joint Chief of Staff ka South Korea. Ka jinya set kini ginamding ka long ka pen iwat lada ka North Korea ka pen shit da ka baset ikinamding ka South Korea ka don ni kilat pen pai kala. Sisyo long ka North Korea kala set prateli ginamding ki bom da her jengai naki jaka bapher jongkari jongka ka singi uplay. Joint Chief of Staff jongka South Korea ulang baka ni ka jing set namding kadai tang ka jing pensyet kabakta ya ka syongsuk syongsan hapo Korean Peninsula kani ka jing set namding kalong baka North Korea kala penjur ka jing pensyet hapdang ka jing kuslai baka ni kari kala wan penthei daki bom nuklear long ro baka jing penher yakin namding ha ka sniu blai kalong bang pen i ka jing ile persya ya ka North Korea daka South Korea hapok ke jingalam jong Presiden Yoon Suk Yeol kabaya per na ke kabalong hapok ke jingalam jong Moon Jae-in ubalaya le ban wan raya ke jinga keren Suk Presiden Yeol la pam smai bo le daka patung persya ya ke jing penshit kan North Korea ya gani la ong ha ke jing ajing keren hapok Memorial Day ula ong baka jing penher namding daka North Korea hak sungi ublay kadai kesin kabalai nado uba uyun ula chimti ya kas syuki presiden ka South Korea kublai shibon.